Ya ro ya utrai ko himen ko para bayi ha utrai Jesus Christ ai ka jingker ko ka jango blai kandan halo jampi halo ki gasem ka jampi ai ka bor bamayan jango Jesus nang stang ban trekam hamal laki gasem jampi da ka banyat iki umat da ka pen kuit na ba ro ki jing chaklia kabala sakut haki gasem agini gesni ko himen ko para ngidang puson ba utrai u bele ula saintur ya galonging longseng bad nginum de ban pin khalad iaka temindangi persang ban ya i hakano ka dur ki brio ki pin khalad iaka sukka sain bad ka jingatali jonki inga sen bad ngila snautu kaneka ka jing i bad ka jingatali jonki inga sen kalang ka bakantang tam hakama tu bele bad ngide ban ri kendong ya ka jing maya jong kane ka jingi ha ka dono jongi ha ki inga sem ka jongi man menda gasni ngaku aban puson ringkat bat pi kay ka daw lese bon sin ka wan ka jing kalat na ki inga sem jongi ha padeng utenga bat ka tenga pat ban soto ya kane ngaku aban yalam ya pi sha ka shitti baningong jongo Paulus bakos korin ka ba henyu lai ter utenga bat katenga kideban pendap kaliang ya ke kamaram shitenga jongki katenga kamlong trai yala de henry kalong ka jong utenga jongka utenga umlong trai yala de henry ulong u jong katenga jongu wat ya kandai ban ya poi shitenga lemda kalong da ka jingya menjur lang shipot banaiti yala de ha ka jingduwai nangda sayapoi biang yo usoitan u penshoy iepi namarba duna ka bon senshar yala de ko himmen ko para kane ka ketin kabangala pule hapi ka kran shai ka da but ka penkan mauru iepi iwei pa iwei kadon ka kamaram ha ka longing longsen kam dame ha utenga pat katenga lemba ka sakramen jinkum di kurim utrai ula benshat halo jompi utenga pat katenga ya kane ka kamaram ka bakarau pidang ken mau shwaba pineto pela poisha ka kamara jongo parish priest ne office jongo parish priest nangda ula tokit yepi let's say don apneng jompe pela to pindap ya kawai ka form kabala ayapi ne father hi ula killi yapi hatto pi buram ya ka hok jong iveya iveipa let's say utra u father la killi yapi sha utenga hatto pi buram bat pinbiam ya ka hok jong katenga jompi bat pela on hoi bat u lindo ula killi yapi hatto pi buram ya ka hok jong utenga jompi bat pi kum katenga pela on hoi but pis ngautu ya kane pila ong ngis ngautu shai kada kie ki hok jong utenga kaya ka hok kie ki hok jong katenga but pila menju but pila stang ya ke jingim jampi but pila yang hakama ka duan ka dupa but pila menjur pila pediang iawu kumutenga jampi but pila pediang ya ka kateng kum katenga jampi but pila leipa inshallah ki ingasem da ka jingkumen lese kadda nang samla pila long ki baye sherhem markeliang pila burong markeliang henry kadba nang yai ke por pistang benyo i ya kane ka jingit kala stang ban hiar don bon ki daw kala pelong ya kane ka jingit kala stang ban hiar nala ki ingase kala balong na ka daw jong utenga kala balong na ka daw jong katenga kala balong na ka daw jong ka jimbam kit kli jongi jompi iwei pa iwei but kalavan long ka daw jong ka jingdup kalavan long ka daw jong ka jimpa kalavan long ka daw jong ka jing tarai siniu kumda ter kalastang ban pelong yepi ban kalat ya kane ka kamaram kaba pila kular hakama tu lindo hakama ka duan ka dupa ka hok jong ki kun ka hok jong utenga ka hok jong ki tenga kalong ka ba kongsa ne ban pen
pin bante ia ka longing longsen lada uno ulong ka daw kano kalong ka daw ban pindu ia ka ne ka hot hangda kastang ia ka jingcho hane Paulus pakudu la krain shai ka da pide ban yaburom mar kaliang pide ban pendep ia ka kamaram ka tengah jombi pide ban pendep ia ka kamaram utunga jombi pat pinde ban ia pimde ban jingai no nakane ka kamera haba ula on wat ya kendai ban ya poi shitnga lemda ka jingya menjur jompi armur katar kalong shipor katinu bele ka kranshai kadar ya kane but don't sin ko himmen ko para kane ka jingya menjur piklet kane ka jingrai jombi piklet nama bale haga jinga kandu jonga ya ki longing longsen haba ki don ki jinge ha ka longing longsen bolsin utunga uut ya kane ka benda katunga ro ka ut ya kane ka benda utunga uang kamju id ya nga badondru kitanga ki ong kamsha ya nga bantia hakak kaju ke kamera there's a donkey kutunga ki ong o katia ba kikul don bon ki jinge kaba kishijur chikurin kia kendu hakinga sem kai ka daw bakila trai bantia lakajo kai ka daw bakila stang ban jingai no na ive pa hato ka de ka daw jonga jingduai what la da de ka daw jonga jingduai u Paulus bakoid ong onumde bandon ka por bak jingai shislem ula ong shipor bain aiti yala de naga bend ha ka jingduai tang shipor kila ban jingai banaiti lese ki don jing smai banduai kerpang lese ka ong ngapelong ya ka jingduai tenga aiti hautrai ya ka donut ka mensiam ha ka jingkoi bangen dup yo seiso ya ka jingtumu bad Paulus bakul ong shipor bale ula ong shipor namaru ong usoitan u penshoy yapi lada pidan jingai shislem udon uwai pat uba aptap ban penshoy but penjot yapi kane ka benda bon gilonging longsem kim skautu nakata ka daw ngala ong minin ha ka por banga kran ya ka session baladep ngala ong pay don bon ki bru kisnen yapi ban shonkalat ban ya jingai no badu Paulus pakuduang wat nam jingai Paulus pakuduang kadon ka jingma ya ki shikurim lada kirai ban jingai manobawan penmen saw yapi badai ubamen usaitan un penshoy yapi Henry bun ki beri kip skautu yang kane ka jingmaya wat rada ki skauturu ki shu ailad don ki beri ki shim kabu don ki beri ki ba ap ba kinyo shasneng na mano jingai no kata ka jingai na iwei pa iwei kayalam pinpan yapi sha ka jingchot katno tiliki inga sem kila jot komne nama ke jingsnem bakala jung ke beriu ne jingrai bakala jung utunga ne katanga namar ki don jinge haki inga sem kiye ki jinge bon sin ki jinge ki ong don ki kinde ke ba habang ye ai shong thong family counseling nga shai dios ngo ka kinde ka ong father ngamla shusha ya utunga namar mankas ni uwan buai ngam ngautanat ya ka jingsma kia ngalaong ya ubon sin Henry snap kongu man kasngi uwan buai bar ka jingsma kia ka pensam pri yanga te ngam nushu bantia badu bang ngam nushu banjan badu the don bon gishin ram ki ong kimenjur hoy Henry unang iai bete namar habangi ong ka kia bon ki inga sen ki jot de namar ka kia bon ki per kimla sha ye ka jingsma jong ka kia kalong kaba shisha don ki per ki bamla ban sharu ya ka jingsma jong ka kwai nga yala de ngas mo tu habanga shang kali pai ba habaki bru ki dang bam kwai ngas snow pang sampri ngas ta kli te haka ne ka dur
baru ki bru ki don la ka jong ka jing snow tengi ha banang ban burom ia ka jing kwa jong ki Henry bon sin kim ju snow tu ya ka but don't ro ia ki sinrang ki ba om father ngas no kenjing ya ka tengah jonga kam ju pen koi ya la de kam ju sum ka sai ya ka jain ka bapong tentang kapong ya ka jain pong jonga naga benda shislam kasma yutung Henry kam ju patiao ngalas nang bon sin ka ong ngabon kam palat kam ju burom iya nga habangas neng habanga kerpadia ka kumno ngalaban jan badka let's say don't ki longkomi kim perkat ya kan let's say pidon ki padon ki kulong pimpat perkat ba kadon ka jing tingit ki jing chaklia ha ka kamaratia pi habanam ban usiar ba ya kane ka jing koi bon ki inga sem ki jot de nama kim nang ban lek koi ha ki inga sem kani kalong kawe ka benta nama ka kamaratia jompi kalong ka duwan ka dupat jongki inga semru namar pi shimbenda ya ka kam jimpenim pi shimbenda ya ka saintur ka jongo bale ha ka kamaratia jompi namar haba pi kongo bi shashkor ya utrai te pide ban snoutu kade balong ka bakoi kade balong ka bakoi barabon kenapa ka jingit ka jeng utrai kan seiso pinum de bandon kino ke jingle ne ke jing keren haba penjingai yapi naka neka jingkui ya ka rukam bapi keren ya ka rukam bapi sneng ya ka rukam bapi penbe baro kade balong daka akor ka burra don bongi longu paro ki ot nama kam jo pen kaliang e kabetchit kum da ter don bon kita ki bendaru hakajing but bon sin ki kende ki perkat enda ki leyo katto kanangut ki kon kisngau hon ya ki kon ki it ya ki kon nangda ki klet benit ya utenga ke jingit baro kapoy sha ki kon ya utenga pat ka klet ya ke kelip mat pistang ban kendai ya ke jingit ya utenga hangda kastang ya ke jingcho let's say don't born ki longing longsem ke penshitam ive pa ya ke jingkan tai jingit kalong kawe ke rukam utenga u penshitam ya katenga but katenga ka penshitam ya utenga what num penshitam mar ke liang hakene ka dur kalong ka bama namar pila menjur ne em hakamat ka duwan ka dupat bapi yalong kawai barpinid bapinang yad hapadeng baro ke jinge ke jingshitam haka jingkemen haka jingshitam haka jingpam te haba wan ke jinge barit pistang ban raina ban penshitam wat num le yaki kam polit haki inga sem jumpi pinum de ban penshitam ive pat haka ne ka dur haba pikendai jingi kalong ka jimpen shitom ya utenga ne katenga kata ka jimpen shitom kan yalam iapi syaka jingchon lada pi katenga pistang ban kintai ya utenga ya ka jingi kabade ka hok jangu haba pi kindai shi slam lese don ki marjan marpa ki kloy benit ya lese ki don ki bas ngawulam ya ka jing ngawulam jong ki marjan marpa ka pen perkat pen ban yawu kane ka kende kam i dia nga banya ka tengala jo nangda unsus tang banyo attraction sha ka kende marjan kabakloi ban snap yawu tendeng utunga undun por ban snap ya ka tenga kadon bon ke baro ban ud hakamajongu henre utunga pat bun kampalat ya kaperte what about one pai naga jing treru udang kren biang syakafon syaki beriu bajingai ko himmen ko para hakane ka por ka bamenda ni yosno ya kane ka kendin social distancing namar ka covid-19 ni baro wat ki bamnang
ka farengru kitip kaya ka social distancing ya ki longkomi nonggendongru katip social distancing kamut ayu menda ladangi peit haki inga sen shwa ka jingwan jongu covid-19 don bon ki longing long sen kila penmelin kila practice kila le ya ka social distancing haka kamera tia jongki map inga banga karan kumni don bon ki longing long sen ki penmelin ya ka social distancing haki inga sen social distancing na upa social distancing na kakami social distancing na kikon haba pistang ban pentre kam ya ka social distancing haki inga sem kata ki inga sem kan jotiao social distancing pi penle ki penmelin haba haki imlan sala shwa ka jingwan jong covid-19 ro utenga pi haban nang ban social distancing ken dia katengaro pi haban nang ban social distancing ken dia bale lada pim social distance na ki brio badeban distance na ki brio badeban penjingai kadon ka jima yapi lese pi kumutunga kachaba pi le pi kren kana ba ki brio kamba me yaki kende kensa pengat yapi shaka pop shaka jingsuni te pi kumutunga pi habanang ban social distancing habar kayi hapoying omde bandon ka ain social distancing lada pi bu yaka ain social distancing hapoki ingasem badu tenga bad katenga kata kalongka dau jongka jingchot minda bon ki ingasen ki jot kade namar ka social distancing kaba pilasta haki ingasen ngatip don gi longopa patia laka jongka kamera ba ka longomi ka pelarain yau haba upanjingi lese kano pitmen briu kataru pidang kwa bantia badga haba ki ngidon ki kun ki siu balet iperkat hakane ka dur piha ben sautu ko longkomi longkupa yaka jingir ka ba pelastang kan kut hakat teliu hakasni batep yepi ha ka jingtek lese ne mapi longkomi ne longkupa hadu kata ka por yakane ka jingkolar ka ba pelate kanang yai treka don bon ki longkomi kis ngautu bakala जैसे kadon laka jongka jinglong haka med jongo shinrang bat kende pi ha banang snabutu yaka anatomy jongka med jong ubrio bat ken ubrio bat ka brio lada pimpat don jing snabutu yaki med yaka jinglong jongka med jongpi arngut cancer poi shaka jingpra ka jingchot jongka sut ka sign pat ka jingya tali jongki inga sem Ushenrang udang kwa ya ke jingi wad ba ulong utemen pide ban snabutu ya kane te lada piong minta ngala temen banga don ki kon ki siu te minta nga ngam kwa shu ban tia badu pa ki kon changa kalong ka pop namar ya ke jingkan dai ya ke jingi kalong ka pop ka ba kongsan chong ki ingasen Dena marka jingkan dai ya ka jingi haki inga sem ka pelong ya uburiu ne ka buriu ban klin namar ka jimbam la ban senshar ya ka jingkwa jong ushinrang ne kende ka yalang penban sha ka jingchot ya ka long jong ka long ying long sem ka wandra ya ka jingchak klia ka jimbam kuit sha ka inga sem dena kata ka daw ko himmen ko para pide ban snawutu kane ka long ka kamaram ngashim ai nuksa yepi Wu Adam bat kayim kala practice ya ka social distancing shipor arpor. Banit ipule haka kitab Genesis ba haba u bamen upse uksui ulawan ban penshoy ya ka Adam ka don marwe hayi badu u kaim kala don marwe Adam umpadon renggat badka. Uksui dula wansha kaim bad ula kelli ya ke jingkelli hato uble ula ong eye papim deban bam na kano keding.
But ula stang ban hikai start yaka. Ula stang ban yarung no haka jingya keren bad ka im. U Adam pat udon chaye. U Adam udon jingai nakayim. Lese kila don ka jingya ka jiashi por arpo. Lese namar ka jingdong jingpe tab jongki kila distance ya ka kila penjingai no iveya iveipa. Deha ketaka por uksudula yakabu chumudo lada wadam udon rengkat bat ka im uksud punumyo kabu ban penshoy lada wadam udon rengkat bat ka im yaka jinglong jangka paradise kanum doshu hakama jongki de tang namarba wadam ula jingai no naka im shipor arpor lese namar kano ka daw lese ula yotia palat ula samtia palat ula tiasni but kayem kala ki comes step but kala shang ya ka pair ula highlight ya ka im ban shang shipor arpor handa ka jingsniu kala wanra bunsin utenga ne katenga ki highlight ya ki jingsniu ban rung hakinga sem namar kim kitkli iveya pa Kim sumar iwei pa utenga ude ben sumar ya katenga barabon katenga kade ben sumar ya utenga barabon daka jing snow to jongki bad wat lada pilom batre jingai lese uppa kikunu tresh sor pite pisaha nonggendong kendre lada pidon ka jingi bashisha pinum don ha kata ka jinglong social distancing wan haba shong haying Pilaban jan badu utenga batresh jingai ka jingit kade bante yapi ngikin mau haba o Rajiv Gandhi ula yap ha Sri Perambatur ha Tamil Nadu ka Sonia Gandhi ka Bashong ha Delhi ha Kamara Jonga kalas no eye kabaya pair namar ka jingit jongi arngut ka yekendu barabor bad kalakali shisundon how secretary jonga u George kalajia ayu ya u Rajiv ya ka kelima u Rajiv ula kelon ya ha Tamil Nadu ka Sonia kalasngo baladon ka jingjia ha ka jingim jongu Rajiv ha kane ka door pi utenga bat katenga pide bandon the vibes pide bandon kata ka jingit ya ka jingit ka trekam hapadeng jompi armud wan lada pidang jingai papit bat lada pidang leitre sha jingai kane ka jingit kade ban te yapi kade ka jingit kade ban pinyajan yapi kane ka jingit kade ban penskem shushu yapi banlong bashanya telan ive pa bonsin ka jayu haba omdon kane ka jingit ban ka jingsno naga benda ive pa haba utunga ulai tresha jingai un klet lut yaki inga sem ken maushu yaki konjongo ken maushu yakatanga badon hayin bad un stang banjanno bad kata ka kinde kaba ulayoi shipor arpor bale utunga uklet yakatanga lajom badon hayin lada pelong ki beri bating borom ya ubale hal lada pelong ki beri bas ngauto ya ke kameram jompi hal lada pelong ki beri bas i shisha ya ke tengah jompi pimla bansha yano bentur pide ben ngauto lada ngajan badno kadon ka jimma covid haba pilai shano lada pimbu ya ke social distancing kai ka ba pide ben ngauto lada ngajan palat kadon ka jimma covid Bunsin ukiniang COVID udon lupa onde tang minta udon lupa habun ki ingasem kila jan namar uni u COVID namar ngimbat social distance nadu menshua larung COVID habun ki ingasem page lada bit page shaka imlang salang hak chaki marjan marpa bioi COVID larung lupa onde minta Buon ki inga sengi shongklim, buon ki ramba ki lapet na ying, namar COVID, umpat social distance. Ko himmen ko para, kapam jong kene ka jingkaran jong nga kabamut, pimde ban social distance ha ying, social distance ha ka imlang salam.
Kenapa pindup yada ya keingasem jombi kumba utrai ulabu. Kabamut longomi pimde ban social distance now utanga jompi wadlada piar ngot pilong ke batumen. Lese om don binyashu hakishin dur jompi. Lese pi pangsungkai pimla shu yashu hendre ke jingit kadeben penyajan what num social distance tialang hado utrai unshimno iway na pedeng jompi ka ongnem hakaktino bele arngot kedang tia ublay ulashim iway la ino arngot kedang dungkau ublay ulashim no iway la ino iway pak arngot kedang tre halingka ublay ulashim no iway la ino iway kane kade ka jinglong jongki ingase tat kado utrai unshim no iway na pedeng jompi solong tolong kibatrai lang don social distancing hapadeng jompi lada pistang ban social distancing haki ingasem kila john kikon kin sado jingi kikon kin sado ya ka jingko jongki ingasem nama kapop kan seru kumbangala ong adam bat ka im kata ka jingi kan yada iway na kaban ngop ha ka pop ha ka jimpan shoy ha ka jingchon ayu trai jisu unang kerku iapi wadnum shanya ya kiway pat ki buru penyerap iapi tendeng ha kene ka porjang ka mobile revolution buon ki longomi ki don buon ki contact lese utau buru ulawan yarap kami pi haying pipan phone number jomu lese ulo udang trai jingai te pila code no way padu buru penyerap kam iapi pinum don kamban pan ya ke number phone jong babun mut ki buru ayu lo nang peit ya kum kita kikam hakaju kedur uteng arum don kamban pan ya ke number phone jong bun ki kindai pibu bha ya ke number phone jong utenga jompi pibu bha ya ke number phone jong katenga jompi ya kiwe pat ki number phone kabam don kam shisha ino delete no na ka phone jompi kenamba kanum yalam yapi shaka social distancing haki ingase te don bun ke binda kabab pi haban khusiat bandup yada ya kalongi longse ngan senang keren shushu ya bun gini ki pang kadbanang wan ki por henry kin ma longomi longopa pimde ben social distance lanoru hapo ki ingasem chopi na utenga na katenga lada don yojia don ki jingya kaja hapadeng jompi jingya pe jingmut kata ka jingya per jongmut jompi kadeben kutno shuaba pin leitia pideben panmap pideben yesu kumba u paulus bakoit laki kayangi shuaben sab kasngi pideben esukno kenamba anum boy shaka social distancing lada piailan ya kane kanjia shislem suki pasuki pinsa yohi pidang jingai na iveya pa ayu terayu nang kerko yapi papinduk nang sutu ya kane ka kameram jampi burom ya ka hok chungu tengah burom ya ka hok chung ka tengah wanum kintai ya ka hok chungki ublain kerko yapi ko terayu jisu pen kantang ya ka longing longsem pen kantang ya ka jingi jungki shikuri ay bakin nang snow kordor ya ka hok jungi iwei pa iwei kibakila kula hakamat ka duwan ka dupa kenamba kinlong kinyalong kawai kumba mela mon mela bu ublay badan bor barang kerku yapi upa baru kon baru men siyam bakoi amen